men ko para ngila poi sha ka sni to ding jong ka tayo ban driu ha ka ni ka por pas kha ka jing pule men ta ka sni la shin na kam jong ki apostol ka nong ba ka pra khot kan dai do ka pra ka sam sop nyo ar ha do nyo ang ma gospel jong yohanes ka nong ba kan driu ka do khot ba ar po ha do ar po lai shisha ong happy pin salen nya ro pin sayam Henry ka pertegen sakmen pin sa sosi Henry jin sosi jong pi ka sakala ka jing kemen haba ka briu ka sukun ka shitong namar ba ka por jong ka kalapoi Henry Maria khai kunlung ka klet ya ka jin shitom jong ka kemen ba kala khai kunlung ha ka pertai ye pi kan long kumju menta pin sosi Henry ngan sa yu biang ye pi ba pi denut jong pi ken sadap ta ka jing kemen da kata ka jing kemen ka ba om don bala man kni no la pi nda poi ka ta ka sngi pin om kli e shipang jonga shisha ong api u kupaun sa ai happy kat ka ba pi pan na u ha ka teng jonga ka gospel jong try shisin u we u sardarji u wantit jingbam rutina ka we kedukan jong u mahari hadin asngi u wan biang mau tahu sardarji wan biang shadukan wan bitar atau mahari wong syai ka sini jonga utau mahari upai tin wong ka sini ayu me utau sadarji wong ujupap mau pun eda sur ke ba khor wong menin ngawan thit ruti nang nena dukan jome bar how to ruti la sop ka jin sop la tho sugar free na kata kata wong ban won shim ya ka sini jonga hatip kene ka dei tang khana beria nam tipat yuan em ya kata sini jungu komen ko para kung to sardarji ngiru aga jing im jungi ngi kwa nadong shedong free ngi kwa lut free nei nem na du bedang rit ngi kwa banyo kiu class klem na tho exam klem na krekot ngi kwa banyo bam klem na treshitong ngi kwa banyo spa klem na tre piti begini sngi weu ramba wan shenesha youth center upan pan jinyarap yang uang ba uhapan siu bai dawai berkum tak ter tengah keli pi de ni na shnong ayu na parish ayu pisah pisah batno we tu ba uang don yeng don semshu don kmi don kpa don kun don lok berkum tak ter tengong i uto ngan herap pi tang ba pe kete persentiu jungi mo kamdi ka bahe ka barit kala bun kini ki plang ki bami pila pen kuit eka shi kanta na dep ang tu pede ngan sa siu ye pi ka bai nong jong pi pila ban yo ban siu ye ka bai dawai jong pi tang kum ki tin jong ha kim pat kut neu la phet krat la krat wut ngam ti buja shei ni kwa ban yo pisa klem na tresh tong ngatrai ka ju kan ni kami ha ka jing im jungi man nak sni bun nang ngi kwa ban yo ye ka jing im pam chukut ngi kwa pat ban shitom melode ngem kwa ban poi sha ka jing sang ngem kwa ban poi sha ka ying man ni hoi kan ni ka lockdown ka alat yangi ban nom le ek ta tang ba wat la ha ka por bang ngem yut don ka lockdown yo le se bun na breng jong ha ban jong pi ngem ban shitom melode pan poi sha ka mas pa khoi pan pule ka bible badru kini sngi bangi ai kini ki live streaming bun ki bam kwa pan shitom melode ban pe ha mobile ban pe ha television wat ban shim ban tai ki mas pa khoi tang ba ngi kwa ban poi sha ne long ke ba asungsi bun na breng jong ha ban jong pi ni long ha ta ka kom ni kwa ban yo ek jing suk klem da but iki kendon ne klem da pen chitom melodi ban but iki kendon ki kum jong play ka jing im ba ka yong ma suffering free life we want a suffering free life ba Henry ni so pat ha ka gospel ka ban ni pule man ta sni ka bang dang shi pule pi man ta kumno jisu kan shai ba kita ki apostol ba mangi baro ni don kam ya kan ga jing len nya ya kan ga jing nyam ya kan ga jing sosi ya kan ga jing shitom upen shi sharu ya kan ni da ka bo pai nuk sai ya tugal ka briu ka long kmi ka ba armet
kumno ka shitom, kumno ka lenyar, apa shua ban kai de kulung. Henry hapa dep kai de kulung, kat no kedap ka jing kemen ka bamla ban chim no ka. Haka jim Kristan jung ngiru ngatharai, ngiri ban pe, na ka ne kalian, ko men ko para habang ye kendu ye jing shitom haka jing im jungi. Hoi, ngim dei pat ken pan thao hi, ya jing shitom, jing lenyar, jing songsi. Ngreda kidei pat kijin shitom ki bom la ki kia ki bang tip ki ba wan na blay ki ba wan na silendet ngatai kalong ka badon kam mangin happen pen shoot pen ot shrong pen termai pen termai pen pernai ya ni ka ji im jungi na ka banta kalau bai ha ji im jungu jisu ni dala ka jong ka nuksa pikan mau na em ba pi tips kem ni kene ba don ka burom jong ka jimi pat paskha lada klem da jisu yo amat ya ka jin shitom jong si to ding ba khoi hang ni ka jisu pen i ngi upiang ni ka ni ka jin shitom ban pendep ya ka mon jong pa jong o pat na ka dau ka don ka burom jong ka jimi pat paskha na ka dau ko men ko para kum ki kristan tungin piang kin ya ki jin shitom ya kita kijin ki bangi kendu ka jin em jungi ki bawan now play but ha ka ju ka por ngim dei pat de pan thau ye ki jin shitom ni ki jin dala de hi nang ta sak no pat ya uble kan de ka le ka ko pa klapat kadon ga we ki jin ya tu kana shi phang u we u kristan u ba ba wa ruspa u ba dan no ba em ha ka we sngi ja kam no ka lok jung o ka yo pang no tu kit ya ka shi hospital sumar ki benai lut ka pisa baro Henry kadu kadwai kata ka lok jung o ka yap no harin arsing la sngi jing klat jong ka lok jung o ki kun jung o ru ki yo pang une kristan lop lut baro jin do jing em kumang ong mene ha ji sumari ka lok jung o menta u ha ban shim sa ya garam na po bang man sumari ki kun jung o ki kun da ki benai ki sa a hospital une briu na ko por ka por u shim ka lon ka ba he na bang kadu kadwai bas usi ida ki kun jung uru ki hap no usa sa marwai bepli ha kata ka jing kiu jong ka sut jong kata ka lon ka bau shim karam ka bau shim na bang umla shu ban siu kadu kadwai u hap bandi yala ka jong ka ying ru ban siu ya kata karam ha ka jing bam don ying usyang makia shirum shanem ban li wat jakatre ha ko ka si ka bau dong wat jakatre ulap yu briu uba o shrong yo mau ba ot yo mau pon pai yo mau ba thlia yo ba thli yo mau pon jeli ukli u balai me le yo tu mau du to mu tau briu juba boong pe na don kam ban bu yo neu mau ha jrong jong ka taben kal na po ik mane na kata kata ngap pen khoi yu ngap pen ten i nat yu ngap ban o shrong yu ba kum ta ter knang ba long u ba kerpang ha jrong jong ka taben kal ba hai tai klip mat neu kristan neu ramba ugo smo ka sur ka boong ngaru nga ot yeme nga o shrong yeme nga pen jilia yeme nga pen jili yeme nga pen kuit yeme nga pen pernai yeme namar ngan sabu yeme hajan jonga nga tarai hakaji im jungi ko para kristan ngiri pen pediang ya kini kiji stom ha ka ta ga rukom om kum kajin le ben jong play Henry lo se uble ukwa yangi udon kam yangi bingdon kam hajam hasinda jungu na kata kata open pernai yangi wo shrong yangi bangin long kiba kerpang hajam jungu enyero yo Jesus Christ junom la junom amen